Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kaseng HYC hapo kajingelam jong General Secretary ba Roy Kupar Sinram haringkat kajingadan lang bat kiwe kiseng bhalang bapher hanya kasngi kilashim dakarai ban mi shakhamat ban bo eki khandai tili ki mat ki ba kanthop ya kajingpen orlong ya ka ILP ban le AA no ya ka themator kajingpen bet yo put usam ban kiam mi gibadon khti ya kajingkhlat no ba chair Starfield thank you kajing bam sap ha kajalla kajing bam yo kam yo jam ki samla kajing bha kam Bat kajing persya ya ketam khalai lane ka casino. Halor kini ki khandai tili kimat ba kaseng kadawa uba Roy Kupar ulaya thu ba an khot da ka safe trap mission. Shu ba Roy Kupar haba kran chikilat patai khubor ulaya thu ba kila de banya kran ba dia thir. Halor kini kimat bat kiwe seng phalang jong ka rilom khasi ba jantia ki ba kan thop ya ka HANM, GSM, EGNC Bat Confederation of Riboy People. Ulaban rapru da ka baong ba ka sorkar kala supan thami gi pat ba bat pen khen kam kai kini kimat komta ka seng kala shemno da ka rai ban mi shakhamat ban bu da jing dawa na ka sorkar. Bakan thup igi seng balang na po rilum khasi ba jantia ya ka HYC ke HNM ka EGNC ka GSM bat kumjuru ka Confederation of Riboy People. Kum kinong yalam ngilay kendu ban yathir ban yatan alor kimat kijura kiba kata yang ini kum kajat menteri nyok terapi berokawai. Kisnem ki beladab nakaliang gajongi kum kiseng nakapor sakapor ngila juye keren yaki isu bat kimat ki bakta kajat menteri gajongi. Bat ngilai iba kani ka sorkar kum bakalong menta larang ikan mau usnam arja khat kendai kalapas ya ka resolution baide baka ILP ban pha sa ka sorkar India kalapas ya ka resolution baide baka din kasi ban pha sa sorkar India kumno ban ithu no ikhtin khasi ban penrung ka khrnet ka bapra jong kari tisansa jong kari India kala shna lane kala thung ne ki commission ki bapero fer baide bat ka bamsak bampong ne ka jala ka jongi kala wanra ya ka jingpen kala baide bat ka bha thungkam lane ka reservation nreng yo iba kini ki dei tang ki jingpen thame bat kila sulong kamkai akhmat jong ba akhmat jong babun balang namar bagani ka sorkar watla ka kren lagi kentin ba kalong serious ban penurlong ya kini kimat kamtam ya ka ILP ya ktien khasi nane ya ka bha thungkam thungjam dari fipet ya ka corruption ya ka bamsak bampong ni ba kini bro khat kila sulong tang ki kamkai sudah ti halor kani ka nongrem nakaliang ka jongi kum kinoilam jong kiseng ki bayadon menta ki bay sothu jengmut ila shim da kuwi garai ban launch lane ban mi sakman bangin bu ya kajing dawa bat hakata ya kita kajing dawa ki khandai tili kajing dawa lani kiman ki bakta ya kajat menri badongi ngila bu kuwi ka thup bat ya kata ya ka bangila khot ka safe trap mission apo jong ka safe trap mission amat ka baningkong ya ka bangi ngila bu kadai baka sorkar kadai ban penurlong no lani ban wanra no ya ka ILP hapo ka jala ka jongi ngimtep kumno kan le ndai kaning sorkar MDA menta kadai ban penbor ya sorkar India bakadai ban pentri kamno ya ka ILP ka jala ka jongi kabaar kadai ka them metor ya ka ban adu kisnem ki beladab nakaliang ka jongi kum ka kenhun ki bangila juya don lang nilai penpa mak jo ka sorkar kadai ban le ka them metor rementa dei ki ar balai tli kisnem ki layat ni bagai HPC ya kabala aibor tang riu bana aibor riu bana ban pendap ban wanra ai recommendation ka sorkar rementari kisnam gila ayat kunta na kalian ko kanhun ngi suban dawa na ka sorkar maka dai ban pendap ya kanai ka kam shua ba kani ka election arpo lai kanwan lani ka model code of conduct country kam kabalat nang ta ya habayde bat ka upud usam na kalian yung kaseng bat ki kanhun ki bayadon lang nila jiya kren na kapor sa kapor baka jinga pendek put hakawat ke beningkong kalau beturmur bat ka babakla do kata-kata ya ka bangila dawa na sorkar ka ban review dan ban kmit biang ya kanika phase 1 yung kanika MOU ka bakla sign nang ta ka basaw kari ka mat ka encounter lan ka jing penyap ya iba cheris ya ka ba watla ka one man commission kala penmi ya ka report bagi don ki brio ki pulit lan ki badon bentang tu ki don benta ban penyap lan ban shim jubor ya ka jing jong iba cheris dengan yo iba ka sorkar hadu menta ka klem le ting suban dawa na ka sorkar ka de ban pensitom ni ki pulit ki badon benta hakatuka company ya brio but
kaban Rio kabamsak bampong ngilai ka so bahagia scam, ngilai ka smart meter scam, ngilai ka rice scam, ngilai ka scam mo udum jong ka yung dorbar thau ang wat ma lahap nakaliang jong ka seng simet ba kumjur kiwi ki para sang bahalang kila dawa bantung ni ka CBI inquiry bantung ni ki independent inquiry ndre ka bakut ka sarkar ka suthung tang inquiry la ni ki commission bat bun na kita ki inquiry commission ki suja club la fikran ya ka rice scam hapo social welfare department la fikran ya udum collab scam la ni ka jinghap jong udum ngimyo ba kita ki scam la ni kita ki report kin pau pat ba wat iki MLE ki bedan po ing dorbar wala nga kan mau kani ka dorbar ka bedang sudap u chief minister la makala loong ba un ay ka copy jo ka report haki MLE letat adu kani khlemat ki khlamla banwan ra ndi tang kata ki scam la ni ki corruption ka bansak bampong ka balabun ha kani ka sarkar ka mantay ka bangi iba syuthong tangi committee thong tangi commission ringimyo iyo so mdon tang kawiru ka ban pensitom ki bri ki bedan benta ha ka bansak bampong tanakaliang jong ka kenhun kum kisang bahalang ki bekit baba ya kabha kamya jong kinong shong hamtam le jong jait menri wiso bangin dawana ka sarkar baka dai banwan syakman ban le ban pensitom ki bri bedan ka ki bedan menta haka corruption bat kawai ka banyo ka banyo ka dai ka unemployment ka jing bomyo kam yo jam jong kun samla ki jongi hakini kisi beladap nakaliang jongi ngilakren ban keli yo chief minister balada 1,000 ki sanction post ki don kaumut baka pisah ka sarkar ka don ka jingli ka long pipenon kam sya ka to ka pisah tang ni singi yo ibo way na ki nongat RTI ula penpau bom dei tang lai 1,000 regi don hadu prajar tam ki sanction force ki balai komenta kale ayu balai bakam thung jam hakini kam thung ki kun samla ki jongi hakini ki post ki balai ki don shibun ki jingli ki bangi kwa ban kali kana sarkar po ka jingalam jong chief minister jongi tekanir kan dei ka way ni kimat ki bang ibu ka jeng dawa mat yo sarkar baka dei bantung kam no ya ki kam tam ya ki sanction post na bi khun samla ki jongi ki bakerdu kam kerdu jam kinyo ya kata kalat ban yo kam yo jam ka pra ka job reservation haki banai bila deb kumangilai keren baka don ka jing no shiliang kam tam ya ka to office notification lan memorandum ka sarkar jala ka panmi baka DSC level lada village sa Garo Hills ki parlok ki jongi na po Garo Hills kini yo prapo persen ka job reservation hapo DSC level de lada P1 pat hapo Khasian Giant Hills ka job reservation kan long 40 kamut bagi Khasi Giant kini yo 10% kat bagi parlok ki jongi Garo kini yo lang 10% namal momang ki gidon ki basyong basa ki district welfare ya ka bang imso ya ham bakan long kumta de lor katang norim ngiso na wala na kaliang ka jongi ngila tho sa chief minister ngila tho sa sarkar Andre chief minister do kani khlemat ukhlem patyaw ita ka jingdawa ka jongi khamtame jo ka jat banriu bakumno wanra ka ta reservation ka bayahap pala lane ka bayahap bat ka jingdon pa ka jongi ku jat banriu kumju bat ki porlo garu katar kan dei ka mat ya ka bangi na kalyang jo kanhon ni sa shim bat ka bakhadu ya ka bana baro mangi kum kaseng ki ki porlo ke biadon lang ngila ris ban persya ya ka jingwanra ya ki tem khalai hapo ka jalla ka jongi Kawai wala nakaliang jong chief minister nakaliang jong minister badai pet ya ka taxation ulaong bula penpa buka sarkar kan sa repeal kan sa wanra ka repealing act dari kita gidi tang jingkren kabaw tak hadu buka sarkar kan wanra ka repealing act ninom nget yaki namarba ka act hadu menta kadang don kumangila penpa kini kisngi ki peladam baka sarkar ka kaya chat kat kum ka RTI ka bangi niyo kaya chat syakmat ban wanra lane ban ay ki ban ay ki license re hoy ki so thu bo chief minister but minister in charge uang baka sarkar kan sange e kani kam de jing dawa ka jongi bala ki kwa ban sange sisa e kani kam kadai ban wanra e kani piling ha kanu kadur la kalong ha kadur jong ka ordinance la kalong ha kadur jong ka special session ban wanra e kani piling tikini kidi ki khnai tli ki mat jing dawa ki bakum ka kanhun ginabu ahmad jong ka sarkar ya kabang ilabu ya mission bada kata mission ka jongi ngila ay kerteng ka safe new trip mission komut banyada yala ka jong kacat menri new trip bat nang ni syakmat ka kum ka kanhon ngin sa pulong ki program ki welfare kumut a series of education ki bangin sa pulong nang ni syakmat knang ban penbor ka sarkar bapo jong kini ki por tak hadu ka por ka ba ka model code of conduct kan trikam ka sarkar ka ban penurlong ni kini kijing dawa ka jongi
Bat nakaliang jong kendhuan ngi keren daga basang ngi nom ai jing tho sa sorkar namar kini kim dei kijing dawa ki bathmai kila dei kijing dawa ki ba kajat benri bro koi ki nong shok snong hi bro koi kitip bat ki so tho ba de ka bangi up menta ka dei satang ka sorkar hapo ka hingalam jong korak sangma kin shim mi kila kilinti kumnu ban pun urlong ngi kini kijing dawa jong kajat benri ba jong ngi te nakaliang jong kendhuan nang ni sakman in sa pelong ki program ba pera ya kabangin sa panbana makin don ki program ki bangi long ban panbana kinlong ki program kin don ki program ki bangi long ban panbana ya kabapin sa tip pin sa yu i hakini kisi nang ni sakman kata ka de ka rai jong jing lang ya bangi la shin mata si hakani ko HYC along with fellow NGO from Khasi and Jaintia Hills, which includes HNM, EGNC and GSM from Jaintia Hills, as well as the Confederation of Ribohoi people from Ribohoi district. We have held a discussion regarding the certain pending issues which is affecting the Nyokra people as a whole. We have seen that in the year 2019, the government under the leadership of Chief Minister Conrad Sangma has passed two official resolutions. One which is regarding the demand for implementation of ILP in the state of Meghalaya, and the other is the inclusion of the Khasi language in the 8th schedule to the Constitution of India. But what we have found is that till date, 2 years have already passed. We are going to be in 2023, where there will be an election where we will be electing a new government. But yet these important issues of the Nyokra people are still pending with the central government. So we find that these resolution which were passed by the Conrad Sangma-led government are only an eyewash. There's only a ploy of the government how to make people, during that time there was protest, there was a lot of protest, but to tame that protest, they're passing those resolution. But in fact, they have no seriousness how to make this issue ILP to be implemented in the state of Meghalaya, as well as Khasi language to be recognized in the 8th schedule. So we feel that this is the time for us as organizations, 5 organizations, to make a demand before the government that they should implement these important issues before the next election. Not only these 2 issues, we have issues like corruption. Corruption in the present regime or in the present government are plenty. We have seen the Sobhagya scheme, the smart meter, we have seen the collapse of the dome, and then the rice scam. All these scams have happened during this present regime. And time and again we have demand for a CBI inquiry as well as independent inquiry. But what this government did is that they have formed a one-man commission or an inquiry by some officer. But those reports have not yet been published or made it public. So we will be demanding for the state government that there should be an independent inquiry or a CBI inquiry, and those people who are involved, they should be prosecuted as per law. Union Minister ngila UI, but lada Union Minister la nega BJP kakwa bat kasngo bakala ban ayang i KLP tak adu bakin dayo ban formal government, so they should come with kihap banwan daga jing tho shaupat ba nong shong snong jong ka jalla ya ka bale se ka shong pa ka jing start jong inong shong snong jong ka jalla kumnu girai ban syukran haki platform haki meeting ka sok ya ki ban ong ba ong directly ngi so tho daga jing mut ka jong u ka long ba tat hadu ba ka jalla ka jong i kan yo ya ka BJP government dan government ka ban lead ka BJP ngin sayo ya ka ILP lada ka long kumta ngasu ban kentu ya ka BJP the leadership yung Union Home Minister la ne ya u Prime Minister jong i kinwan nakmat jong kinong shong snow jong ka jalla ai da ka jing tho pan pa si kinong shong snow jong ka jalla ka ga pi pa le si kinong shong snow jong ka jalla pat kin sa ai ka rai ka ba ka kum jing start pa ka jing so tho ka jong ki kumbangi ong hi lada ka sarkar kamon banlet au arja at pulai kum kata ka sarkar ka basngap ya ka sur jong pa ba si katar kan negawin ni issue ka ba kan ka sarkar ko jing alang jong ka NPP kan sim balada ka long kumta kan long ka jing long yangi kum ka jai menteri delor ka to kan orem bangi ong ba pi ka jing ki ka jong i kam dei ba kan kut tang hadu ka model code of conduct lada ka sarkar kamla ban pun urlong kini ki ka bayalam mantai sarkar kamla ban pun urlong le si jing dawa jongi kumba ka kren na kapor sa puan ngi ibo chief minister la ulet sa Shaki Jaka ban pelong meeting ba fair ngi ibo kular ban pun urlong
ban ganti ka jala ka jongi ban pun urlong ki jing kwa jong ka dong na than ni kwa ru ba kini ki kini ru ki jing dawa jong ka ban ru un purlong ngim tep langin la ngim la andre ku mangi ong ka tien ka jing ya ki bat ka jing ya tur ka jongi ngin hap ban ya le ngin hap ban ya ki kata ka jing la ne kam jing la kan song hadu kata ka por ka bale si ka model code of conduct trikam ne na kalyang jongi ngilarai ban ya chakmat ban pelong ki jing ya ki program ki jongi ka song pa sa sor ka kumnu ka le kumnu ka rai